Ka nonglam ktien ba dang shu thung thymmai jong ka seng National People's Party, i Kong Ampareen Lyngdoh, hynne ka sngi i la ong ba ha ka jylla ym dei shuh ban ailad ïa ka jingïasaid nia halor ka jingngeit niam, la ka dei ha kano kano ka bynta ruh. Da kaba pynrem ïa ki jingthmu jong ki nongïalam seng saiñ pyrthei bad ki party khnang ban ïoh jingmyntoi na kane ka mat, i Kong Lyngdoh i la ong ba ym dei ban shah ïa kano kano ka seng saiñ pyrthei ban ïasaid halor kane ka mat, khamtam hashwa jong ka election. Kane ka nongïalam ka seng NPP ka la kren ïa kane hadien ba ka Meghalaya Unit jong ka seng Trinamool Congress ka la kynnoh ba ki heh jong ka Intelligence Bureau ki bishar ïa ki nongïalam kiba dei ki Khristan bad ruh ïa ki kam ban ai bad ki jingjia ha ka jylla. Ha kawei pat ka liang, i Kong Lyngdoh i la ïaroh ïa ka sorkar MDA kaba kynshoit ban shna da kawei pat ka kynhun na ka bynta ka jylla, wat i la ong pat ba ïa mynta ka jylla ka jynjar na ka daw ka jingduna ki civil service kiba treikam ha ka jylla. Kham hashwa, u Myntri Rangbah ka jylla, u Conrad K Sangma, u la pynpaw ba u la dep kyntu ban phiah noh ïa ka kynhun Assam bad Meghalaya sha ki artylli ki kynhun ha ka jaka jong kawei ka kynhun. Now, to bring this debate into the state of Meghalaya at this stage is a little too late. And I feel that religious debates, communal lines in the state of Meghalaya should not be entertained at any level, at any reference. We have seen how the state of Meghalaya now suffers largely because of the shortage of civil services operating and functioning in the state of Meghalaya. It is correct, after 50 years, to take this forward to the Government of India. And the Government of India should look at it favorably.